Ka jingpyntrei ïa ka surok two lane na Nongstoiñ sha Rambrai ka la pynsohsat kylla ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah ka thaiñ Rambrai, namar ka jingbym shim khia ka kompani ba pyntrei ïa katei ka surok ban ailad ne pynïoh lynti ïaid ïa ki kali ba leit ba wan. Wat la ka jingpyntrei ïa katei ka surok ka dang ïaid mynta, ka ban long ruh ka jingkyrkhu ïa ki paidbah ka thaiñ Rambrai bad ïa ka West Khasi Hills hi baroh kawei, pynban ka jingleh sting jong ka kompani ban thaw lad ïa ka ïaid ka ïeng ki kali ka la wanrah jingeh ïa ki paidbah, khamtam kiba pang ba shitom namar ki kali ki shu sahkut ha ka ktieh bad kim lah shuh ban ïaid. Ha kaba ïadei bad katei ka jingeh ba ki paidbah ki ïakynduh, na ka liang jong ka seng FKJGP Rambrai Circle mynta ka sngi ka la leit ban ai da ka jingthoh sha u EE ka tnat PWD West Khasi Hills ban phah tuklar lem halor katei ka jingeh ba ki paidbah ki ïakynduh, khamtam ban bthah ïa katei ka kompani ba wat hapdeng ka jingpyntrei ki dei ban ailad ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah. Te na ka liang ka FKJGP Rambrai Circle, mynta ka sngi na ka jingud jingnam paidbah ka leit ka wan na ka bynta ka jingpyntrei jong ka Spica Company ba pyntrei ïa kane ka surok two lane naduh Nongstoiñ, Rambrai, Chaygaon, ba mynta ki dang pyntrei ïa kane ka phase 1 haduh Mawthir. Te na ka liang ka jong ngi ngi wan ïa ka ban buh ka jingjor ka jingthoh ha u Executive Engineer mynta ka sngi bad na ka liang u Executive Engineer um don bad ngi la ïoh ban ïakren bad u SDO Assistant Engineer jong ka Division 1 Nongstoiñ ba lyngba jong u ngi kwah ba ban phah tuklar lem ïa kane ka kompani ba ka dei ban pyrkhat lem ïa ki paidbah ha ka leit ka wan, khamtam kiba leit shim dawai, kiba kit ïa ki marbam mardih, namar kat ba nang ïaid kane ka jingpyntrei kaba nang wan u slap, ka ktieh ka surok bad ngi la i shyrkhei shai ki kali ba wat tang ki kali special ki pick up ba pyndonkam naduh nangtei na Rumlawdibah shaduh sha Mawthir ter ter ba kim lait shuh bad bun ki mynsiem briew ha jaka ba kin ïoh ïa ka jingïarap first aid na ka bynta ban poi hapoh PHC Rambrai, hynrei ki duh ei la ki jingim lyngba ka jingsniew palat katei ka surok. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi kyrpad ïa katei ka kompani ba ka dei ban ïatreilang bad ki nongshong shnong hapoh jong ka thaiñ Rambrai. Ngim kwah ba mynta mynta ban pyndep ïa kata ka jingtrei, hynrei ngi kwah tang ba katba nang pyntrei ba ki kali kiba ïaid ba ïeng kali jong ki riew paidbah ba ki dei ban ïoh ban leit ha ki jingdonkam ki jong ki. Bad khamtam ngi ïohi ïa ki jingpyntrei ïa ki kynroh ïa ki muri ba kim da biang bha, tang shu wan malu mala u slap ki la twa noh ki kynroh, ki la twa noh ki muri. Te ngi dap da ka jingsngewsih haba ngi pyntrei kat ka kompani, hynrei ka long kum ba pyntrei tang ki riew shimet. Te shen na ka liang ka seng ngin sa ïoh ïa ka ban leit ban buh ka jingujor sa sha u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills ba un tuklar lem halor katei ka bynta.